Kubor Pulit Kyrwoh district kibla Treshitam man Budian baka Jingja Umroi airport kilala no pan kem yau brio bala Pynmynsaw ke Longkmie ke ba armet ke batre Umroi airport katulong kubor kay thu baki Pulit kila kem yau new brio nak than Umroi ke por kumba khandai steng baje min met utay brio ba sha kem ula Pynmynsaw ke Longkmie ke ba armet nak batiet du bilor bier ba paj badau mau ya ka kong ilana lingdo mau plang arpunyo snem karta kat bakadang ya lenti shajing tray chongka kapor prabaje 4 minute kapor step unie ubrio wo Pynmynsaw ya ka kong ilena ude bla itu kerteng kum u kershan lang marngar badang arpui snem karta bad ude nong song snong nagadong rukwa nongra Umroi ka kong ilena kade ka basa wai nongra Umroi bad kade na madan riting bad hakani ka step kendit kansan kala sha thombor rote ubrio kat bakadang ya kejat hajan ka kilon bandrung sha airport Marsendep ja ketika jingcai ke kong ilena la penket chaboy rembang CHC pat kamadian la penket eka Chanegrim Shillong banyo eka jing sumar pakam paka Pulit naga jingwan jurep pat toket ketika jaka baja kilayo bandra Atiar bala penerkam bat Pynmynsaw ketika Longkmie pat kani ga dekat kum ke Kyrwoh bala pentep taki Pulit hadian bekila de ban register mukadma ya kani ga jingja hadian bala kem yu mentaki Pulit kidang perlong ya ke jing toket Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya